Haganegi Ukrish Bakhuid Tongin Duai Nagabinda Amanda Walang Ba Indupio Yagachinkoi Chinkia. Wan baru ko inven ko para wan yaro jing isne ba jing ba ka jing ikram jing stai kram jing good jauh bon to Yai wai yai kendu jauh trai Ragam baba udang dekan wai La sudaya Maria umudur Sngi usega pertaya giklur Wan baru Sngi kabapra jangga jing duai novena Christmas tongin ambu yaga jing tumu jongi barro potrai Jisu unpen seiso yaga jingang nur jongi inang duai naga benda kiba pang kiba shitom duai naga benda kiba la sakama bakin dup kala kabamot ha kerteng opa barukhon badomen siam Bakhuid Amen. Kajinga jungu trai jungu Jesus Christ pat kajingi jungu play lem pat kajinga silok jungu men siam Bakhuid kindon rengka batpi barro Reka bat piru ko himen ko para tongin yo mat ya Jesus hagadonu kamen siam jungi tongin karpat ya uban pen kuit ingina ki pop nginang yesngo naka jimpule beningkom kumna utrai ukren hangi ba syapang ke jimpen krai ka jomu kabba wan unong krat linti un pen kuit yangi un pen kuit ya linti singking un pen kuit ki briu pen pediang ya unong penim tongin duai ba ngiru nginang yo pediang ya kata ka bor jong ka jimpen kuit halo jongi hapo jongi banginang ino ya ke baro ka basiniu tongin brateli elade hau Jisu dagi jinglong basniu ka bangido dak tongin ino ek jimlein basniu jongi tongin duai na duka donu Jisu perlong ingi ki bakam koi light na baharo ki pop ke bangidang le hadu minta bangin dup stang temaino Katrai Jisu pen kuid yang hina baharo kini ki pop pen kantang yang in kenapa ngindup laban pediang emeha kadonur kemen siam jongi nga pelam Hau le pada bor baro pada happy government ko para bangalale pop shibun daki jimparka daki tin daki kam daki jingle klet daki jingle palar jonga daki jingle palar jonga Daka jingle palat bakrau janga namar kata kerpari kamaria bakoi kabaya isra kate suti yaki angel badgiri koi badia pi ko himen ko para benduai na kabinda janga how try ublei jungi ublei badon bor bar unis ne yangi badendala map iki pop jungi unyalam yangi shaga jingi bam chukut Amen. Strike and rod go play. Isne yangi, strike and
to ngin nia duwai i duwai na ka benda ka jinga e kerpang na ujisu ban pediang ia u ha ka sngi kaju koblei badan bor baro ba im junam kat bangi kemi ba ka jingka ya ukun jamme kat kum gaddo kalanang jan ngi karpat ba Sngi ki shakri bambit dor kentoid ka jingisne na tin jamme ubala pendret yalade ban wan longdo na ka maria teisoti bad ban shongsa hapadeng jangi utrai jangi u Jesus Christ uba em bad sansha renkat bad me haga jingelong kawe jangmen siem Bakhuid ublay junom la junom Amen. Kaching puli na kitab umalaki nong etulupa. Utray ublay uong kumni. Hakmi nga pa ya unong lam kubor jonga panpinkre ya kalinti haswa jonga. Bat utray ya uba piwat unwan kendet siya katempel jong u. Unong lam kubor jong kajutang ya uba pitrang hakmi uwan uong utray kipat. Manuken bala ban sya ya kasngi jong kajingwan jong u bat manu bala ban yang enda upaw. Naba ulong kum kading unong prang bat kasabon kinong Saitjaiñ. Unsyong kum unong prang bat unong penkhuid rupa bat un penkhuid ikikun shenrang ulebi bat uprang yaki kum yagaksier bat karupa hadu bakinwan ra kijinterwa kibadai ha utray. Hangta ka jinterwa jong Juda pat ka Jerusalem kin salong ki papen ngobha ya utray kum hakipor min barim pat kum hakipor ki balalek hakmi ngan pha shapi ya unong thulupa Elijah shua ban poi kata kasngi bakraw pat basngutrim jong utray un sapen pha ya ki donu jong ki kpa shiki khun jong ki badia ki donu jong ki khun shiki kpa jong ki lem kumta ngan wan bat lin shop ya kari da ka jingtim kaktin jong utray Nisongo iauble. Samar kusan nambar nyos pa iwe. Nyos pa iwe. Ya kanen ti jome duk dewa tuhikan kajing shisha jome kantin yagan putra Shame traya ganti yagan mensi Shame
ban ku Mawkhlam ka balang wan ban pen la dim yau breu yau ban aga sikam ka kendo melata Hallelujah Hallelujah Utrai undan rengkat bat pim. Ka jingpuli na ka gospel Bakhuid kat kumu Lukas. Kaburam ame kutsai Kisngi kila pura. Baka Elizabeth kan ka. Bat kala ka yawukun shinran. Bat ki marjan marpa bat ki kur ki jai jangka. Kila yusngo kumno utrai ulate karhai. Yala ka jingits bun halo jongka. Bad kila yakamen lang badka. Bad hagas ni ka bapura. Kila wan ban bapra. Kila wan ban otcher yawu kullung. Bad kila mud ban ay kerteng yawu usakaria. Daka kerteng upa jomu. Henry ka kami jomu kala om de kumda. En kot yawu u Yohanis. Kila haka, Henry pimdon kur mano ubakum kane ka kerteng. Kila penidak haupa jongu ban kerli ka kerteng kabakumno umon banai. Ulapan kading lengkeniap bad ulato ka kerteng jongu kalong uyo anis. Baro kila ya lingo ngain. Markom dahi ka shindur jongu kalapli badu teli jongu ulalai badu la keren uyaro ya uble bad ke jingting kalawan habaru ki paramarjan jongki syapang kini kie la yalap hakeleng kari lum judea bad baru ki tu ki bala yusngo yaki kela tengkai yaki halaki donun ki un salong ubakum kum une ukulong namar kakti jongutrai kalodan badu ka gospel jong utrai Kajingero yame ku Chris. ko himen ko para bayit hautrai Jesus Christ kadba ngilajan bandake ya kasngi buram Christmas ngi haben peshua kawai ki ingasem kaba penpana perte ya ka jingtre jongu pale ngimla ban leisha Bethlehem klam darum ha ki ingasem jongu Zakaria bad Elizabeth ladangi ino ya kane ke ying ngimla shisha ban poi sha Bethlehem bad ngimla satya ban yakendu ya ukulung Jisu ban pediang ya ka kampala jongo bale ban sautu ya ka jingir jongo bale ban sautu ya ka jingisne jongo bale ban sautu ya ka bor jongo bale ban yomad ya ka jingdon jongo bale ngide ban peishua ya kane ki yingasem jongo Zakaria bad Elizabeth nama kane ki yingasem kan ki kai yangi kumno ngila ban pediang ya wunom penim kane ki ingasem kan ki kai yangi ba unom penim ulong ublay shisha but kane ki ingasem kan ki kai yangi wala dang yakendo bon gi jinge hakama jangi haba ublay uwan haka por ba biang unsa weng lutno yak jinge jogi namar ublay udon hala ka janga por kaba ya per naka rukam bangis ngutu ya ka por jangi but kane ki ingasem kalong ki ingasem jongu balai but kane kalong ki ingasem balaburom ya ubalai kane kalong ki ingasem bala id ya ubalai
badu ble ula pen pau ya kaburom jongu haba ka Elizabeth kala anda laka ya ukulong kala ka kerteng jongu ni ukun uday balong uyo anis kaburom jongu ble ka jinga jongu ble ko himen ko para habangi kloy ben yai ya kelinti jongu ble habangi pediang ya ka saindur jongu ble ha ka jingim jongi ngin stang ben yo ya ka Bethlehem lemba ka jingka ngit jong kane ke ying nistang ben yo ya ka jing shai ka ba pernai ha Bethlehem ba ngin stang ben yo ya ukulung u Jesu batia hashngoi lemba ka jingka ngit jong ke ying ka sem jong Sakaria bad Elizabeth ngin stang ben yo kumno ublay upin kare ban pen pau ya ka burom ha ka partay Dei nagata ka daw ko himen ko para ya baro ki kur ki jai kila wansha kane ki ying kila yom madayu kila yom mad ya ka buram jongo ble ki shait wansha kane ki yinga sen shua ka taro na mar ngite habangi don ki kur ki jai ngile jingo ya ki ying jongi henre kimshim le yom mad ya kat kane ka buram ha kane ki yinga sem yandala ka ya uyanis Bad kilas tang bandong uble ulale ka kampala. Kilas tang ban skuting ha ka don ur kamensiam. Kilas tang ban kam ting buram ya uble ha ka jingem jongki. Haba kilayang saki naga benda kane ka jingchia ka bakrao ha ka ma jongki. Kaba mut ka yingasem jongu Sakaria bad Elizabeth kalong ka yingasem ka ba penkre yangi ben yai sha Bethlehem. Kalam kane ki ingasem lese ngimla ban mudur kumno uble utrei kam ha ka partay bad kane ki ingasem kapin kare yangi ngiru ngide ban don ka jingi duble ngide ban ting burom ya uble bad ladangi ting burom ya uble ladangi kongu ya uble ladangi ngeit uble ya kabamla kansa urlong hakama jongi bad jua lai banai kanega jingjia shwa lai banai jangka jingka ujisu laka yawu Yanis Baptist but nadu ka jingka jongu Yanis Baptist khadu ka jingka jongu Jesu Christ hadin lai banai kalongka jimpin priang ya ka burom jongu ble hawulum Judea kaktinu ble ka kane ka kubor kala priang ha rilum Judea karilum Judea kala yopediang ya ka burom jongo bale kala penkoit ya karilum Judea da ka kubor jonga jing tre jongo bale ngiru ngideben pen priang ya ka kubor jongo bale ngiru ngideben pen koi ya ka inga sem jongi da ka kubor jongo bale kumbang yosno naka kitabu Malaki nong ya tulepa ba keren ba unsawan unong lang kubor shua ya ka shua ya ubale uni unong lang kubor ulong uyanis Bakhuid ulong nong perang ulong nong penkoid ulong nong Saitjaiñ ba penkoid yangi na baro ki jingsiniyo Ulong unong perang namaro penkoid ya kerupa upenkoid ya kaksiar upenkoid badu pen pernai ya kieke barom bakordor haga jingim jangi ladangi kongu ya ublay ladangi kongu ya Jesu ladangi treshitam banwad ya Jesu haga jingtu wai jangi haga jing puson ya kaktino trai da ka ba puson ya ka jing maya jangka jing trai jang ublay haga jingim ngiru ngin seyo ya kana ka jimpin koid haga jingim jangi utrai un pen koid yangi un pen kre ya ka lenti na ka benta jangi na ka ta ka dau ni barabor ni shait ong ban yusno ya ka gospel bad ki jimpule paper shapangu Yanis Bakhuid ulong nong kharad lenti ulong nong kharad lenti ubala wan jua ban ong hangi kan sa wan hadin jonga ya ubakam karau
pen kare nagabinda jamu da ka ba peit ya u da ka ba peit ya u Sakaria da ka ba peit ya ka Elizabeth ngi pen kare nagabinda ka Bethlehem kadba la jan ka sngi ka u Jisu tongin puson tongin sautu ublay ulong ubadon bor tongin ngeiskem ublay ulaban traikam hakibinda kabangim don jinker menshu ublay ulong uba penkala ya kabinda kabala do jinkermen shaka jinkermen hangta kan tuit ya kadut bat kangap kabakarhai ka jingai karhai ladang idon kano kabenta janga jingim jongi kabangis nautu ngim don jinkermen lese ngistang ban sausi lese ngistang ban om kamentoy ban imhaganega parte kamentoy ban ngei khaupale hangta pide ban sha yaga jinga ejungo bale ban tuit daga jing tuai jompi daga jing sha shitam jompi daka jinge kaba jilliu jompi krampa ki miracle ki jingle kampala jongo bale kanjia haga jingim jongi hakinga sen jongiru ni duai nagabinda kanega jingae daka ba peit ya kinga sem jongo Sakaria bad Elizabeth badu ya anis jisube id karko kardo yangi pensle yangi bangin duk la pen kreba nagabinda ka sngi ka jome sachasin bamen penim yangi bamen pente mai yangi bamen pen kuit yangi namar uya anis uyai lupa yangi daka bor jome daka buram jome enyaro ya utrai Jesus Christ tongin plai ka jinget ka jogi nganget How blame pa padon boro long talk of blame ka kindu how Jesus Christ kun pamarwe jongu utrai jongi yau bela puna mensiem Bakhuid yau bela kana ka Maria tesoti bela shale ben po Pontius Pilatus la sanar pana yawu la ya platep yawu la kya shaki baya hakasni ka balai na mi pan ki baya ula kiu shabene kushong shakamon play upa badan bor baro nanda unwan pa dan bishari ki bayim bat ki baya ngangit how mensiem Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingasilo ki rikuid haga jimap yekipo haga jimi pat kado haga jingim bam jikut amen Lai spa nyo pukandai Toya duai ko himen ko para baka jinkinia jonga ba jompi kalong ka ba priang khun hau blei upa badan bor barro to try peteng jingknya ni ti jompi nokta jingero oburam peteng jengu jeng jai pada balang boi baro boi to ai bakane ka jinkinia da ka ba ya ka jimmane blei bapura la seng la bu nagabinda jongi kalong ga jimpenya suk bajanai bat me kotrai bangin la ban rake ya ga jinka ya unong sius pa jongi da ge donut balapen kui da ukris utrai jongi amen
Utrai undon rengka bat pim. Rengka bat piru. To kentiu yala ki donut. Ikan tiwi ki shau Tongin trai. aingu ya utrai ublay jengim. Kashong hok bat kadai. Dashisha kalong kabashong hok bat kabade. Kadeti jongi bat ke jim penim yangi. Hamalla ka por bat ke jaka. Banaingu yame ko kenrat ko pa bakhuid. Ko blay badon bor bat bam jik. Lemba utrai jongi u Jesus Christ. Ya oba ki jingkran baro jongi nong ya tulupa. Kela ya tulupa shapang jongu. Ya oba ka kumi basoti kala ap kumi lindi. Daga jingid ba omla shempa. Uba ya ka jingwan jongu uya anis baptist. Ula ruangi badula kedau haba uwan. Ubala ai lupa hangi ban kemet. Haga jing maya jonga jingka yawu. Kramba unshem yangi ki basharai haga jing duwai. Bat ke ba kemen haga jingero yawu. Bat namar kata rengkat bat ki angel bat ki archangel ki kesim bat ki hima. Bat baru ki pait belen bat ki bo jonga beneng. Ruai ya ka jing ruai ya ro ya me. Bat ngi pen pana kalem sangin. Bakhuid, utrai ublay ki pai, mengkutai sawada kaburam jami. Usana, usana, urai ublay shatro. Usana, ublay juno. Tongin trang nado kato nuwut. Bandup yomad ya kaburong jungo ble ha ka jingim jungi. Ka jingwan hiar jungo men sim Bakhuid. Kalong ka jing yomad ya kaburong jungo bane. Tongin duai ko jisu. Rangkat pat me ngiru ngikwa. Ben yomad ya ka jingir jungo bane. Jimpen sle jungo bane. Ay boring jisu. Kam tame ha ka neka ayam. Kat bangi penkre na ka binta ka sungi burom jame. Pen sle yangi. Pensle ya ka jingang nu jangi ka jing dumu jangi. Pensle ka met ka pa jangi. Pensle ya ka jingim jangi. Bangin lang shisha ki Bakhuid. Ban yomad yame ha ka jingim jangi. Da shisha melongo Bakhuid ko trai. Kata may jang ka jing Bakhuid barong. Namar ka tangi karpad yame. To pen Bakhuid pen kantang ya kini ki jing tarwa jangi. Da ka bapa ya umen siem jamme kum ka umje halo jangi bakin kalalong yangi kamet bagas nam jango trai jangi o Jesus Christ hakapor baladino yavu badala ka mons ngaba ulapdiang ya ka jing shashitam ulashim ya upu bada ka baingu yame ulakdia yavu badala ai halagisendran uong Toshim batabam na kane pi barro na markane kalong ka medjanga ya ka ba naiti na ka benda jumping. Maka ju keru kamendala lebam ulashim ya ka kuri pada ka baingu biang yame ulaya ka halaki sentran uong toshim batudina kane pi baro namar kane kalonga kuri janga snam janga janga jutam batimai bat bam chikut ya ka ben penmi naga benda jumpi par naga benda ki babon naga benda ka jimap yakipop taleya kane ban kan mau yangam Kosnam bakardor jango Chris. To pen Bakhuid yangi. Pen Bakhuid yaki men siem hadim pen Bakhuid. Pen koit pen kia yaki bapa angi bashita. Yada yangi na ubamen.
Kajing maya jong kajing Tata sin bagi bandu nerumu Bagi dina kami kaguli Ipendah kajing yang canggih putra Tadadu Namar kata ngi ke bapin menda ya ke jingia bad ke jimmi pa jungu ngi tarwa hame ko trayo po jang ke jingim bad ya ka kuri jang ke jim penim ngi ra ai ngwaidem namar mela new yangi ke babit benya hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas nge verit ngi kar pad me bangi ke bayo binda hakamet bad ka snam ukris ngillong ke bela penyat le kawe da omen siem Bakhuid Takan mau ko traya ka balang jamme kabala priyang ha satala ka parthay but to pen janaya ka ha ka jingir renga badu Francis upa Bakhuid jangi uvel but marvain bishop jangi but bar ki lingdo but ki rinium takan mau lemro ye ki himmen ki para shinrang but kende ki bala yutia da ka bakrmen ye ka jimmi pat but ya bar ke bala kalat no ha ka jingis ne jamme top diang ye ki shaga jing shai ka kama jamme to isene yangi baro idu ai kar pang na ka benda bar ki brio ki badan kame ke jingit ke jangutrai ki don ki badan kame ke jingkala ka bam idu ai ru na ka benda ka ministry janga Holy Redeemer and US Center Mawkhlam but baro ke jing don kam janga kam kar pang na ka benda ban te ban pin biang ya ke jing don kam ban perlong retreat but ban perlong bun ki program hanne ha residence Itu airu naga pinta baru ki bayat trailang badni hakane ka center ya ginong ruai ginong tem ginong ya trailang ginong tua ya side but baru ki beri ki ba sin no sinyang da ka jingir spun jangki ban kershan ya ka jing tre baru ka bakang ni ai ba kinang yo jingir sisha hakane ka por Christmas ai ba kinang yo ka jingker ku kerpang na Jesu kabangi pen karena ka benta ka Sngi ka jungu Chris unam penim jangi yau bangi shakri lempa ka sap ka pong jangi lempa ka jingdon jingem jangi ni karpad iami ba rengkat bat ka Maria te so di Bakhuid ka kami jungu bale u joso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid Francis de Sales Bakhuid but baru ki Bakhuid ki bela pens ngaba iami pateng la pateng ngilong ki papit ben yo ben talem ha jingim bam chik per bangin yo ro per pendon boram yame da ukon jamme u Jesu Christ dawu lembadu badhawu kallo hamayu blayu pa badan bor ha jingelong kawe jungumen se Bakhuid baro kaburom bat jingero jinom la junom Amen. Parang tongin duwai naga binda para ke jingai kam da me hakane ga por jang ke jimpen krai bangin yo mar sha ya Jesu bangin lang sha ki kun ke Bakhuid ke balai na para ke jimma na ke jing sir ka bawan ra dau tsui idu ai ru naga binda para ke ministry ka bangile da kane ka center dem ba kane ka online ministry ngelala ban kata ya ke jingem jang bon mut ki brio kilawan pai sha Jesu inang duai ba kane ka ministry kan poi shabon ngot ki bri hari ka si hills pad baro kin snap ya kakti inu trai pad ngindu plan ya trailang pad kane ka ministry kom juri ya kane ka center bang kat kum ka mono trai ngila ban le ya ka ba pin khun ya uble pin sngawa ya uble bangin long ki bayai ya ka lenti jo uble idwai na ka binda baro ki jingdon kam jo kane ka center ngi don bon ki jingduna kabana kut une usnem indang tuai hausnem panwan ar hajarar posau in yoshisha ya ka jingkerku kaba ngibu hakama tu trai naga benta ke jingdon kam jongene ka center pangin yo bon mut kiba yarap spoon mensiam pau trai un persat mensiam bon ke badon ke jingdon jingem kaspa ka pel banai kliang naga benta ka burom jogo balai gitwai ba roki project baroki jingkar pad jongi na kerleng kalong ka basizo
ba utrai un kinti buram ya kari kasigils lemba kanega center kopa jengim Ubah pening kalong ke Bakhuid ke Saitjaiñ Kanwan ke Mazumi kalong ke Monjami hakin jauh kumbah pening to ai yang imita ke jimbam jengi ke bahala ke Sngi badama yang rengkang jengi kumbangi rungi map ya ke balik Sngi yang pada wadilam yang isya ke jimpen shoy and roi to polite yang na ke basiniu to polite yang ke kerpat ko trai na ke jing siniu barro Hage jing spoon jamme, tai jing suk jing sign hage Sngi jangi, kanam pada ke jing arab ke jing isne jamme, ngilait bara bona ka pop, ban nginyo jing edana ke jing jinjar baro, kat bangi dangap ke melendi hage jing karamen Bakhuid, bad ke jing wan pa jung nom penim jangi u Jesu Christ. Namar ke Jume kalong kaima ke Jume ke bor bekaburam cinom la cinom Kotrai Jesu Christ me ubala ong hake apostol jamme, ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe digi pop jangi henry ya ga jinge janga balang jamme bad ha ga jing spoon jamme to ai ha ka ya ga jing suk bad ka jingya tali kawe kat kum ga mon jamme mame uba im bad ba sensha junom la junom Amen ka jing suk utrai kandon barabo rengka bat pim Angka batpir dap da ga jinge do Christ tongin yai mu markelia Kulang road bebagi nagi pop kapercay dosa senayani Kulang road bebagi nagi pop kapercay dosa senayani Hakumi ukun lambro jungo ble. Hakumi bakit naga pop jungo parte. So kito ke bala kor shaga jing kawai jungo ukun lambrot. Kukendrad ngomong besong kau pemandrung kau kayeng jenga. Besong tan nak dien kemesim jenga kiahi.
Bakhuid ka po dyan kaching roy kaching ae pat kaching penslay ka po dyan ko Jisu bayin mela aya ka met pat kasnam yang imenta panginduk na ban irshushu yame panginduk na ban roy shushu ha kaching shakri yame karbu kardo yang ko Jisu bakaburom jame kan man tap ya ka inga sem jangi ya ka kamera jangi ya ka met ka pa jangi ya ka met siam jangi ya ka donu jangi ya ka jimbo jimbar khan jangi ya ka partai baro kawai ko Jisu ya lam ya ka partai baro kawai shaga chingkerla kawai ai ki nong pom kin kerla kawai kan bang idang yo ni ya ka dak ka shin janga jingwan jame padeng jam Jisu karkuru ya ki batti apa haki hospital haki ICU kardo ya baro ka ministry janga ne ka center hadu minda ko Jisu men roy shushu ya ka ministry jangi pangindop naman poisha board ki kinmen di para jangi ki kon ki jangi pangindop naman ya ram ki ban janpat me haga jingem jangi hallelujah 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 la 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 Jesus, I bore, when the maying even slaying, go to see Bakhuid. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Taya kamet ka par jangi, men siam jangi, jiko jimbar ka jangi, ya ka partay barok away. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Kardo ya baro ke bhai rat sport men siam, ya ka ne ka center, ya ka ministry jangi. O Jesus bhai kardo ya ki ka sem jangi. Kardo ya ki rishimet ke bhai rap yagi. Kardo ya ki rishimet ke ba one man shakriya me da ka sab ka pom jangi. Kargo ko Jesus men slay ko Jesus I bore ki ko Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh Jesus bhai I bore, hallelujah, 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 hallelujah. Tong India Dubai. Tos ngel bhabanai ya ka jingsuk jame go trai. Hakitu ki ba melap sa da ka jingai ba kinjabane. Kanambangin long ki ba kloy da ki sharak ba me. Banyakandu ya ukun ba it e jame haba uwan. Da ukris utrai jangim. Amen. Utrai undon reng kad bat pim. En God but Play badon board badon karkuyapi. Upa Barukon, Badumen Sim Bakhuid, Yalisuk, Ben Penbana, Yakakubar Bhajangutrai, Taka Jingim Kajumpi. Nisamu Yauble. Number Iwe. Kaperte baro galak minenti iba mogasnem iba palasnya bahkan kasih puji surga hidup yo
Bakhuid Haman Sim Bakhuid Warmaningkong Consumental Barobo Jinam Amen. And you're right, you try Jesus Christ. Amen.